kumba pi tip hi hakini kisnem ladap kibun ki gates kim sha pendek ki yai bet nrei kaba phla kalong ba balai nadu bangi simti mangi ke isi nang ni pada syakmat pada kidon ki ding penkiang ne ki jingwo yangi nama ba kum ni pet ni ka statement ka government ka ai ba ki commit nanti ba ka district council kan wanra hi lani kan libat hi kita ki funding semua ke bidai ba ka district council nrei dah kala persyang ni ki isi pada ban wat kita ki funding slimba kini ki gates ni kita kum ka jingkrong khajna ni tai kadai ka state government pada kapa tek lakam yang ni pada kadai ki district administration pada tek lakam yang ni da ka ba ka ong bangim la ban set up ki gates hapo ki national highway ki state roads na ni ki PWD roads di ka bai ka bang syukwa ban ong ba ka district council kam dan la ka jong ka surok Hendrai ka phla ka long ba baru kata ki yai bet ki kam hendrai na do bangi simti mangi ka isi ka batmai sendat ka district administration ka kendit na ka kendit ba ka ban wan ban khang ki gate sujongi kuma shu ai nuksa pi hapo narbong dei hapo narbong ngala i de ki jong ki khmat ngalet ban inspect kadon ka gate revenue bat ka gate jong ka non tribal kadon be hapdeng jong ka surok ka dei hapdeng ini ki gate ki don ka wei syakate ke wei syaka mon hendrai ka district administration jong ka ribhoi ka khamdan kanu ka jingli khang ki ki gates hapa ngi pet ka tu ka gate non tribal hapo narbong le utu ba simuai tu ka gate le usius ka district council tangau arajar arpulai arajar arpusan ukam siwe di kadon sawi ka gate revenue narbong pede ka ba kadon haka kes di kata ka dei ke ba penlengo yang ba hato kadon ka jingle siliang na ka state na ka district administration ba kidon ki gates ki ba ka kam shimnalai khang kidon ber ki gates pada kum ko dihar ke ba wat langi la follow ka norms bangi bu khasan meter na ka surok ni kham pendik ya ka yang jung ki kali ndai ka tu ki kham hapo mo londap kadon chak kan riang jung ka surok kilet ban Pynpra ki yang ki sam gini kita ibar khoi di kum kita ki ba ngashu small lengo kai ba kamla kai ba ka district administration bahkan sulong pet chiliang ni long bias kai ya ka ba kamon ban likhang ka khang ya ka bomon ban likhang kam khang di ka khubor ka kurbo ka bang akwa ban ong shai hang ni ka long bait kum bang pila ayo ka list bang ala ong menen na ka trade na ka liang jong ka trade department bang gidon shipoteli ki gates bat na kini shipoteli ki gates lightly ki ki bangi pen bagat badang long operational tila da don kinu ki gates sapo boy kham tam le ki balong operational klam ka jing tip jong ka district council kala adai bet ka balong bi ai ti kinu ki pat ba ki ba ya kandu jing bat ki gates ki ba khrong po ri boy ki bang kham mention hang ni namar hapo ri boy na ka trade department ka badang long operational hadu manta ka dai bet kek tang hapo umya angtei po industrial estate kata ka dai na ka trade department na ka revenue department kadon hapo hajan jong ka industrial estate hi kata ru ka dai po umyang takamut hapo ri boy district kidon tang artli ki gates ki badang long operational menta but kidang don ki gates su ki ba ni na kaliang jong ka district council ni kwa ban initiate na ni syakmat tang pade ngin ya bet kat kum ka an kat kum ka kendon na marba ke ka bangi kwa ban le nang ni ka dai bangi kwa ban bah bet ban penjanai ka kam atau bidi bukan ini kijing sakhang gate atau kan don em nak liang jong pi kum ka isi ban li kendu no yo DCM ni sa ban ni kan labai de bukan ni kan malak man permi revenue pada lang bagi ni gate ka ya kata ngam numla ban rai marwei kom UEM ni ha ban syong da meeting rengkat lang bat ka isi bro ka we ki ai ki senjam ki bangin le nang ni syakman di nganget scam hi mangar ngadon hi ka jingmut hi ba gin ya tho sha ka DCE department bangin ya pan pensyai jing pensyai na ki ya ki ai ka ba ni hi ha ban le nang ni syakman kum ki ai ki lenti ki lat ki lenti ki ban pensuk yang ni ka district council bangin yo ban bu ya kini ki gates haki benta ba fair namar pla i kini ki snam bal adap kila abon ba ki gates kam don kanu ka jing sha pendik na ka liang jong ka district administration ne na ka liang jong ka snong ne na ka liang jong ki pulet hendrai kum mang ong mene ka bas ngo pla ka dei ba nadu buan chimti mangi ki isi ka ba thamai ki mi kensan kita ki an ki kendon ki bangim la ban le kita hendai na kaliang jong ka isi ka jong irung ngai scam la dang yo ban shong meeting ha ki kindiat tayo ban sawan ngin saya thir ngin saya discuss bhai ka ni but dakalong ka bala kalenti ka dong ka babet ngin let sha DCE minister lani sha ka DCE department bangin ya panjing pensyai ki ai ka lenti ka bangin ya na ni syakmat ha ka bai dei bat ka ni ka revenue generation jong ka district council ka bai dei bat ki gates